Don ka kten ka bahasnya tanat bahag ba ongkom ni bahaga jingim jongi kilat kelenti Q1 tang bah uta ba penslam untuk no ya kita kilat haga jingim jongo menta gasngi ka jingi to kana ka ba shisha nak menta jongpi bar shisha ngan ongi pi bagan ne ka jingi to kana kan sa pengkela ya ka jimut jing berkhat jongpi kan ne ka jingi to kana ka dei chpang wei khana ba start ba but nado ki por ba udang le school hado class 12 one bed haga kardan ka banangkong ulong ukhana obastat bat ubat 3 minute haga jingpule jongo bat kita ki bahayeng hasem jongo kila don hisha ya kata ka jingkerben bahaga we gasngi uni ukhana unsa pengkela ya kala we jong ka yeng jongi kalong yeng long sem jongki kalong yeng long sem ka baduk bat ki don kata ka jingkerben bahaga we gasngi uni ukhon jongi unsa ra ya ka nam ya ka buram jong ka yeng jongi bat lengba jongo ngin yo ya ka jingim ka batmai Henry enda da le kelas hangta kakala ka jingim jongo enda la poisha college ulas tang ban kendu ya ki perlok ki bathamai bat haba ubud ya kata kalenti jong kita ki perlok jongo ulas tang ban yat haglenti ka basniu ulas tang ban pan pisa na yeng na sem jongo ban late shaki party bat hateng uwan yeng shibaji arbaji bat ulas tang ban le yaki kam ki basniu kini ki bahayeng hasem jongo habaki yo I ya kene ke jingle jongo ni khon jongki kila tip balos tang ban jait hagelenti ka basniu markum ta habaki persyang ban sneng ban kentiu yo ni khon jongki uken het ban yaki uong ban yaki phi wanam tuklar than ya ka jingem jonga na ngala samlam ta ngala tip ila ka jong ka kamram ka jing sneng ka jing krau jongpi kana mantoy haga jingem jonga ngam don kam ya ka jing sneng jongpi Barkumta uyai beteng ia kata kalenti jongo but how ta hi usnem enda layo result ula fail she subject but haba ula fail kumta ula kendit penreu ula sengula rain ia kata kajing fail jongo hado ba ungkwa syukman pen I ia ka dur khamat jongo nando ka por ka ba utang khana but hado ka khalimat ka ba usyong ha class 12 ju fail but one by ha ka kerdan ka banangkong Henry how ta usnem ula fail sengula shisha pan pediang ia kata kajing fail jongo ula khang kardap ila de khop hapok away ka kamera da ki phone ki pelok jungu juk picture ya ka phone mat mi shu napok kata ka kamera jungu mat kumne suki pasuki kata ka jing perkhat jungu kay lami u shapok ka depression kita ki bahye ngasem bakali yo I ka ne ka jing long jung khon juki kitap da ka jing khuslai ngin le ayu manta bakumta habaki ya thu ya kata ka jing long bar ka jing sham jung ta khon jungki ha kata ka principal ka barim utau principal barim batip ya kata ka jing long jung utau khana bat ula khod yu ban wan bam jamit hayeng jongo kita ki bahayeng asem kila pentip yu ba uta principal barim jongo ula khod yu ban le bam ja hayeng jongo bat namar ba ulong ukhana uba jungit ya ka jing ong jong ne principal kumta khlem ban slam ulet sha ka yeng jong ne principal jongo kadei ka janmit bat haba une ukhana urung hayeng jong principal bat haba une principal ustang ban yatho khana yu une ukhana sngap patiaw ya kata ka jengkran jong uta principal jongo bat hakata ka por uni u principal dang shet jeng shet haka chawla bat uta u principal u shem ya wei urunga napo jong ta ka chawla bat u se ya uta urunga bat u boyo haka khandeu bat hadin ka to kani por uta urunga barhem la lepno uta u khna habau yo I ya kani ka jingle jong u principal jong la dap ta ka jing phalla bat umban se ban ang ya la ka jong ko shentur pan kli ya u principal ba umut ban le ayu tu ong yo sir balai pise ya utu urunga ubadang rahem na po jong utu chawla bat phi boyu ha khandeu pet namar ba phila boyu ha khandeu ulipno bat kala jakno kata ka jing rahem jong bat uni principal u ong ya uni khana kane kenya ngakwa ban snang ya pe uni khana u ong ya uta principal jong ngam sang tho sir ka ai ka ba phimut ban pan sang tho inga langba jong ni urunga bat uni principal u ong ya uni khana uni urunga ude ma phi ke bat kane ka chawla kadai ka lawai jongpi mentah haba pedang long uba shit rahem haka jingnang jing start jongpi me long ukhana uba start nadu ki por ka ba medang red bat me long kum ni urnga uba aiding uba ajing saat yakwe parkirnga bat mentah haba ngala sayemi napo jong ni ka chawla bat ngala bu yemi halor ka khandeu hangta me du no ya ka jing snang jing krau jong ki bahayeng hasem jome melajit ya kalenti ka bamde ban ya kabanjit ya kata lenti ke badai nak menta jome Henry menta medang don kelat ban kela kumbalong uni uranga kasyong haka keti jengpi lapin sim yang ya uni uranga bat tap biang yu hapo chawla
ne pin peteng ya kata lenti jeng pi ha kata ka kandau ka batar khong ka jing itu kana kolong ka balangkot Henry ka ka jing sneng ka laban wan ra ha ka jing im jeng kalong ba bonsin ha ka jing im ha ka jing long jong kum ki samla ha ka jing sngo start jong ngim sngo tho shu ya kata ka jing kodor jong ka jing sneng jong ki kimi ki pa jong ka jing sneng jong ki bahalor jong bat ngi yaj hala ka jong ka jing start hala ka jong ka jing shampang bat hang ta ken ka wan ka jing kolon ha ka jing im jong kum ta kat bompat dir kapor phai bat pen bej yala ka jong ka lenti jong pi pen rong biang la di hapo jong ko ka chawla khnang ka phila ban yo biang ya ka jing job ha ka jing im jong pi namar ki lat ka lenti ki wan ha ka jing im jong tang ba ha ka jing be jong ki kan tat yaki kum ta kum bang ju ong pi man lagi por rengkat ba ka jing gur khu jong utrai kan rat na jong ka jing ya kershan lang jong ki ba yeng hasam jong pi rengkat ba ka jing tresh ton jong pi im ya kata jing im le ya kata kam ba philong kan nuksa ka baba nak menta jong gue ngin sai kan doi pi hak wi pat ki video tad adu kat kapor bye bye stay safe